Haka jingyele banunra ya ka jinglong khuj long suba hapo ka imlang salang kaba uba Marcus Martin ujutrei na kapor sa kapor khamtam haka banrat dingkhong ya ka kiat khamtam ru ya kinong di bat kinong di buat jaushe hapo ka thain nongpo hakane ka kanti kaba menta une usam larang ba nong yalam ulapan pau ya ka jingsong komen namar uleu I ya ka jingmi jong kipai ba ban persya ya ka jingtmu ban plino ya ka wine store hanongpo kabadon haka senong umdon Uneu samla rangba nong yalam ulong ban nadu kipor ki bakham mensua ki ba utrei marwei klem ki nong kersian hadu menta utrei bej henrei haba ki breu ki kli u ba klem mi ha kate ki jing persya ya kate ka wine store ulapan pau long ba ka ne ka khobor sya baro ki pai ba ulong ru ba un ai ya ka jing kersian ya kate ka jing yakhi namar habajan ka kiat ka jing kenrum kenram ka jing jabo bat ka jing sniu ru ka jan bha Namar kene ki dukan kiat ki bejudi bian ki yo ya ki kiat na ki wine store balada kene ka wine store ka don hajan ka jing dikiat bian kala nangjur ha ka thain nongpo Phi kelong ba adu mentahi ba ki ba ki klinga om shino picha phi dei no persyakiat phi dei ubri ubara larat khong ya ka jiksni po ka dom riboy ba nongpo hari ka ba khmat do kelong ba ngatip ba kamdei tang kamram kucunga te kata kajing peli bat kajing khang kata workshop kidon jibril ki bala bondong ba ki ban bersyang le se la bono te kum bolong mentahi na galeng ngaseng ban galeng kujunga hi gelong ba ngadang ai persya hi kiat yu drops yu ganja te namar labun pelak kiseng malang labun ki kita ki beli ki bala nang lastat ki bala tip hi galenti ban persya te ngathrai ngam ida da iron kam than ba ngan mi than mangas kepat te namar kata sumbondong ba piken mau ba wat iki workshop ki bla don lupa mensua hanom po ru ki bla de biak lagi propose dan dagi jing persalang kisem halang bat ki long kemi hanom po inala ban khang ye workshop kata de sunung kena pulai hadu kena kundu terter te bondong ban khang bat ban pli te kamdei ka kabor ko cuma handai ngamtip nomor ba ngai ba kakiat kadei ko basnu kumulong mentaru kakiat te nompo de yo ba hi te kajing tresitom jong kaseng chmoyaf haji lam ko juga ngilala ban khangdam mi ki kan kiat munsua ki balong palak balong obar te kipai ba bat bupi ki nong thok khobor pi kwa bantip ya kata ka ya ka bentar babalai ngami chmat habi de kan de kajing pli bat kajing persam pli ko shop kumbong mendahi kolong ba kapor jengi kala langia pai ba ora khamsta te ya kajing yo bat bomyo jung u ya ka license kata ka soh gorman rei wat ik bomyo ya ka license ro kidang ya ban peteng ya kajing dikiat kentang po nompo area ka sungi te henrei ngam dei unong di kya bangan tim ka kya kalau humno bat ban persya ik nong dikiat ro ngam simna dei banga ba ngabisni ik nong dikiat ba ngai la dei ngamla ban dikiat ba kajing dikiat bat kamton ai ta ndon bakhan mo dei sem halang di kumanga berubah khangkiat kina man kata so bonong ba bonong ban khang ban pli te ka song so doi ba namar boi ba hi di ubala ban lo ubala ban hakabor sung ubo kaba hakasu boi ba hi de ka bala alut boro te bonong tang nga moroi kelong kom ka jingkli nang ni nang tai ki ba bu jingkli ki ba fu ni nga kelong ba kamne de ka bor sunga ai boi ba unia chakma baka sarkar di bersama ikut survei ba tingin buram ikut survei ba kai te kom bolong menda nganong magakiat golong kom nong ngantip nomor ba ngai sui bau nong di mo usi tia nala penkelmar sunong maring tang kata ngantip ba kadul jung kakiat golong ta te nomor kata so bolong hadu gini gisni nga kersan ya kilo inosem nga persya kiat nomor banglai magakiat golong te pai ba baro ki bodon ki balami chakman ki long kemi ki long kpa ki bafo dinga bol sono pija kum kaseng ya chma f andrai nga ngong tang kawai hawar jar kasau mo chapo mchwa ngi kem kia ngadu khnai phundru khnai pnyok na upra adu arajar lai arjar sau ngila persang bani khang tala ki dong kiat be an ponong po ngisa bergam haki kita ki mafia bagi nong dikiat kilasi tengkai ki bananta ladon kaporo bangasa mosa kekut ha kibru jong nung dikiat kata ka dei ka bangala
Maroi mo. Bat kebalai kalau ba, hau arja kasau ngasa file case, hau nung dikia. Ba pentho beri ai nga dak ni tai. Bat kekut ke case kekut adu arja kat kendai. Te ngai ba dangale maroi boy ginung sun. Lada ngalale mga kamut ndon sun ngbot. Te kam dapat kapali ka di jompai ba. Te uta unong apply license uta unong bakwa ban pli teng matang pli. Ubodan bisa. Tenrai kasyong pat hakoi ba. Lada pin keno yang kalong ba. Nak tang nak daw bangam mi sakmat kot kubor bide ba kene kecitmu ban pli ban shop jong iba karunai. Ngau karunai. Tegal long pio kan keno lan pio ban bu jingkli nga. Long kalong ka basusi oh. Ala de ikon kes menta arkat kasau du arja ka kendai. Oh kapor junga kala le. Rai ngala chakri pa. Kumulong du mentaru konumpo kadang jelai bar kot kiar. Mo BI. But lada kiong kita ki workshop lada syak ban pli ki kadang ke revenue government kan yo revenue oh ingai kata. Handa ya ka kiat ke badi BI nyumpo ba nang yo. Ni bangi yo na workshop. Kata ge jingkli. Udrok so du menta ngiak sat ban yukun. Ndai mton mongbot. Lailam mangang ni lam maroi. Pinsong bat bunsin mo kumpin thok khabar mo iba lalu. Bodi cuma khor isai tho history sepangjunga yo ba one man army. Long kai tapi ko long ba andang layang mak mun habiyang maroi. Tekane dai kasur pai ba ka bunda. Lada pai ba hi uyat li kamot kasong ha kasur pai ba. Pli ne ban kam